Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Te ha kane ka video kumta ngan sa ai ïa kiba ïoh score mark la ka jong ka jong ha ka jong ka UB category mo, kaba dei shuwa tang hapoh sub-seng. Bad ngan sa batai ruh ïa ka chances ba hato kiba ïoh 50 mark, 60 mark ki don chance ne em ban ïoh thoh exam. Nga dep calculate ïa ka total jong ka Sohpian bad jong ka sub-seng. Te nga nang ban batai bad ban guess ba katno ngut ki don chance ne em kine kiba ïoh 50 mark bad 60 mark. Bad sa peit ïa ka video haduh kaba kut, te naduh kaba sdang ngan batai shuwa ba katno ngut kiba pass hapoh sub-seng ha ka UB category. Bad katno ngut kiba ïoh marks la ka jong ka jong mo, 100, 90, 80 ter ter. Te ïa ngin sdang na mynta. Te ynda la peit ïa kane pat de, ki total candidate kiba pass hapoh sub-seng na bynta ka UB category ki don kumba 2002. Lah ban don awei ar, don kiba bakla, ki don kiba ym pat dep mareh ruh, kumta hi kiba dang thoh application, te kane dei tang kiba la dep mareh. Te ki don kumba 2002, ki shynrang ki don 1464, ki kynthei ki don 538 ngut. Te hangne kiba ïoh excellent, ki kynthei ki don 39, ki shynrang ki don 37 ngut kiba ïoh excellent ha ka UB category, ki kynthei 39, baroh ki long 136 ngut. Kine ki dei kiba ka total mo bad kiba ïoh excellent. Te ka marks wise score per candidate, mar ba ha kane em da kumno, kam da ïapher than re. Kiba ïoh 100 mark kine dei ki excellent candidate, la dep batai te 136 ngut. Kiba ïoh 90 ki don kumba 348, la dep ai bad jong kynthei bad jong shynrang, sa peit bha hi hangne. Kiba ïoh 80 ki don 526 ngut, kiba ïoh 70 ki don 472 ngut, kiba ïoh 60 ki don 306 ngut, kiba ïoh 50 ki don 214 ngut, baroh long 2002. Te kane dei jong ka sub-seng. Te jong ka Sohpian, ka nang shu dep Sohpian, te jong ka Sohpian bad kynthei bad shynrang ka total ka don kumba 1312. Te lada kyntait noh ïa ki Garo category namar hapoh Sohpian ki don lang bad ki Garo ruh kiba mareh. Te kan poi kumta 1200 ei, shu kheiñ kumta adjust 1200 ei. Te lada total lang ïa kine artylli, lada total ka poi kumba 3000, shu kheiñ 3000 tam. Na, ka 3000 tam, la dep ka UB category kane mo, UB category, na kheiñ ka UB category. Kumno ka don chance pat de. Te ngin peit mynta ïa ka number of post. Kumba ong ka 20 times the number of post mo, te ngin hap peit shuwa ïa ka number of post, te ngin sa multiply da u 20 kita ki number of post, then ngin sa peit don chance ne em kiba ïoh 50 mark, 60 mark ban ïoh thoh exam. Da phi la sngewthuh ba phi don chance, te kine kiba la dep artylli ki center, ka sub-seng bad ka Sohpian, te phi hap ban durut noh ka pli kot, namar ba ha ka UB category phi donkam beit tang ban ïa ka exam beit, ban lah bha ïa ka exam. Lada phi lah bha ïa ka exam, kato ka jingmareh jong phi, lada ïoh phi 50 ruh phim lei lei re, la lah bha ïa ka exam phin ïoh beit. Phin select beit. Hynrei ha ka AB category pat de, balei nga ha ka AB category nga pynduh mynsiem ha ïa kiba ïoh 125, namar ba lada phi pli kot sa katno katno ruh phin ym ïoh shuh da lei lei ruh. Tang kiba excellent lypa ki la tam lypa ïa phi 100, 100 tam mark, te ka exam ruh dei 100 mark, te tang ta phim lah shuh ban beh. Te ka daw ïa katu te nga la pynthikna lypa ba kiba ïoh duna mark kim lah leh ei re, hynrei ha ka UB category pat de kiba ïoh duna mark ruh ki don chance lada ki ïoh ïa ka lad ban thoh exam. Ngin peit mynta. Te ki post pat de namar ba hangne ka UB category ki kynthup lang ïa kine mo. UB constable, fireman, driver fireman, fireman mechanic, mechanic, MPRO, signal, BN operator, kine ki kynthup lang baroh. Te nga la shu thoh hangne tang ka UR category bad ka Khasi Jaiñtia. Namar ba ha ka UR category ruh kin bun hi Khasi hi, ki don ki Garo kiba lah ban rung, ki don ki other tribe ruh kiba lah ban rung, tangba majority kin dei Khasi hi. Te ka daw nga buh lang hangto. Te baroh la total lang kine ki post, ka UR category ka don 188 post. Ka Khasi Jaiñtia category ka don kumba 502 post. Te da multiply da u 20 ïa kine, ka mut ba ha ka UR category kan don 3000 tam ei. 3760. Mut ba ki ban ïoh thoh exam. Ngan sa batai bha, da sngap bha. Te ha ka Khasi Jaiñtia kumba 10,000 tam. Te na ki artylli ki center jong ka sub-seng bad Sohpian, ki la don kumba 3000. Te nang sah sa kumba 7000, nga shu kheiñ kumta. Hynñiew phra khyndai shiphew, sa 7000. Te nga la thikna ba ha ka East Khasi Hills, tang ka UB category, la kumno kumno ïa kata ka 7000 ngam thikna re ba kin cross ïa ka 7000 ki ban pass ïa ka UB category. Namar ba kan don ka AB category, namar kan don sa ka SI, te lada kumno kumno kiba wan mareh kan don kumba 25, 30,000, te kiba pass kumta hi 20,000, sa kiba fail, Kumta ter te la nang hi ban guess ba kata kata kin lah ban ïoh. Te ka mut ba kiba ïoh 50 mark ruh phi don chance, kiba ïoh 60 mark ruh, 60 mark lei don chance ba, 70 lei de la don chance ba. Peit katkum ka number hangne, te mut ba phi la don chance ba ban ïoh to exam, phi hap ban khreh bha. 60 ruh phi nang don chance, u 50 ruh don chance. Balei nga ong don chance, la ki jong ki jong ki post. Te ki don kiba apply baroh, bad fireman, bad driver fireman, bad fireman mechanic, bad MPRO, bad signal. Ki don kiba apply tang ka UB constable, ki don kiba apply tang artylli bad MPRO, kumta la ka jong ka jong. Te lada phi ïoh duna mark makna, te phi lah ban rung noh ha ka MPRO ne phi lah ban rung noh ha kawei kawei na kita kiba phi apply kan. Ka shong ka jingduna candidate, ka shong ka jingduna kiba jied ïa kita ki post na kine ki UB category ne. Fireman, driver fireman kumta. Shu ha ka driver. Driver ki duna ki driver, te phi ïoh duna mark, te ki duna kita kiba ha ka driver, ki bun kiba duna mark, te phi rung noh ha ka driver kan. Te ka ïapher la ka jong ka jong ma, katkum ka ïoh, mar ba UB category ki ai beit tang kawei, hynrei kine ki post de ki la ka jong ka jong pule. Te ban kheiñ 20 times, ki kheiñ la ka jong ka jong. Te kane kaba nga kheiñ ma nga 20 times, nga shu kheiñ kyllum lang. Te mut ba uba ïoh 50 ruh phi don chance. Te tang kumno kumno katno katne ngut kin duh hi, lada ka pass bun napoh East Khasi Hills. Te katto katne ngut te kin duh hi kiba ïoh 50 mark, hynrei majority te kin bun hi kiba sa poi hi ha ka exam. Mut ba phi don chance beit, te phi hap pynkhreh ko lypa naduh mynta, lada phi kwah shisha phi buh beit ka jingkyrmen ïa lade ba phin ïoh beit, phin mih beit ka kyrteng ban ïoh sa exam. Pynkhreh lypa noh naduh mynta ter ter, kiba ïoh 50, 60 ter ter. Mar bun ki la duh hope, duh jingkyrmen, ba ki bun ki la kylli shipang shipang, te nga ong ba ap beit ka East Khasi Hills, hynrei la ïoh ïa kine artylli pat de. Te la nang hi ban sngewthuh, sa peit ïa ka number of post, te okay, se dang don chance kiba ïoh 50 ruh. Te kine kiba dang dei East Khasi Hills ruh ki hap ban ïa dukhi bha, ban nang mareh bha ha kane kiba nang sdang naduh Monday ter ter. Te kine kiba la dep mareh ki hap ban pynkhreh bha noh ha ka exam, long ready, phi hap ban dukhi bha ban lah ban leh bha ha ka exam. UB category kan base beit ha ka exam, ka ban pynïoh kam ïa phi, ka dei beit ka exam. Ka jingmareh kan ïapher tang katto katne mark. Wat ba ïoh 50 ruh u lah ban kiew lada u lah bha exam. Te ba ïoh excellent ruh lada um lah exam un hiar shapoh. Ka long kumta. Hynrei ha ka AB category kam long ruh kumta. Ba ïoh excellent u poi beit shajrong, u da hiar, hiar tang hajan hajan hi, um lah re ban hiar shuh shuh trai duh. Kata ka jingïapher. Te sa kynmaw ban pynkhreh bha noh. Te 70, te kine ki 70 shajrong te la thikna lypa ba phin poi beit shaduh sha ka exam. 60 ruh un poi beit, tang u 50 hi wa don kumne kumtai ban duh katne ngut ei ei, lada ki la ïa bun palat tang katai. Te mut ba ha Shillong donkam sa kumba 6-7 hajar. Te ha Shillong la mix lang bad baroh, la don lang baroh kiba mareh Shillong. Te Garo la ka jong, other tribe la ka jong, kumta da ter. Ki UR category ne ki general category kiba dei, ki bym dei Khasi Jaintia, ki bym dei kiwei kiwei. La mix lang tu, ta ka daw. Asa kane. Te ynda phi la ïohi ïa kane, phi sngewthuh ba ka biang ka rukom batai kaei, te phi hap ban ready noh, pynkhreh noh exam. Ïa kine kiba la dep mareh mo. Ki bym pat dep mareh, phi hap ban practice bha, ban mareh bha, namar ka ne kaba nang wan ka jong phi. Khamtam ha ka AB category, phi hap ban mareh bha. Te tang kane ki jingbatai ka jong nga, te namar ka UB SI ngan sa ai biang ha ki next video, katba nga lah ban pynkheiñ, te namar ka sa sohpian ruh ki data jong ka AB category bad jong UB bad UB SI ma kham duna, te ngan kham kloi hi, katba nga lah ei ngan sa shna bad ngan sa upload ïa kita kiei baroh. Te tang katne hi, khublei shibun.